Ke Fashion Academy Shillong ke mereka Slam Ajing hikai bat penwan dor ya kiriam ki bait na ke banta ki khlong khna ki samla kumjoru ki long kme ha ka jinglam khmat ka try jong ka ni ka academy ka samla dei phimo khars im yong kala penlong ya ka Syria fashion show ha ka khat nyaw tare unok pra arjar puar ha ka snong wa khen haringkat ka jingthmu ban pen ki em biang ya rukom than yarong ne Syria ha ka tai ka snong kine ki yarong ne ki Syria ki de ki kenja pla bala than de ki sai jong ki ding bat ki ding so kum so tron bat ki wei pat ki jat jing thung bat ki balada sumar bha kinne da ki phau bat ki spas nam hakane ka sngi la panlong ya ki program ba pher na ru ki jing shat haringkat ki jing tem tan rai da ki khon samla ka snong wa khen na ka kun hon sengriti society ka skit halor ka khana jong ka yarong ne ka Syria bat ka jing roi yaube da ka than Syria women society wa khen la penlong ru ya ka jingyat pen idur bhabriu rengkat ki riam tan rai ki bala pendat itanat da ki jingthan Syria kum ki kping ki so score ki yarong da ki samla kan thai bat ya ki te ki riam la su penwandur da ki nong penwandur ki bedai ki dekhot ka Fashion Academy Shillong Tempat kira nap kisin tiu kiskut Semneng bat kimrat ya pagi kin ut Kiriat ki bajeliu kisat ki bajrong Waduh ki bajai jai rupa ki ai Saka bagi no light but you ain't go You know how no pin wonder you kasih ubuk Ribla tu dak aspar ribla tu dak aksar Riba lamang terbang basandor You know how no pin wonder you kasih ubuk Ribla tu dak aspar ribla tu dak aksar Riba lamang terbang basandor Sumargin ri Ban pen khoi in stang la de hi Inyai pen ne ya karok kari Bahkan nyai sa pateng la pateng kisi
bat ki mrat ya phaki kin ut kiryat ki bajliu ki shat ki bajrong wadoi ki bajai jai rupa ki ai Sakai bangin all light, but you ain't go. You not how no pin wonder you kasih ubuk. Ribla tu dak aspar, ribla tu dak aksar. Riba lamang terbang basandor nane. You ain't go. You not how no pin wonder you kasih ubuk. Ribla tu dak aspar, ribla tu dak aksar. Riba lamang terbang basandor nane. Sumargin ri ban pen khoi in stang la de hi inyai pen ne ya karong karokari bahkan nyai sa pateng la pateng kisi bat kira nap kisit tiu kiskut semreng bat kimrat ya phaki kin ut kiryat ki bajliu ki shat ki bajrong wadoi ki bajai jai rupa ki ai Sakai bangin all light, but you ain't go. You not how no pin wonder you kasih ubuk. Ribla tu dak aspar, ribla tu dak aksar. Riba lamang terbang basandor nane.
Oi instang ladihi Inyai pene ya karo kari Bahkan nyai sa pateng la pateng kisi Habai kran mat usulong mil ukur wak atiar kasamla day pimo kalaong baka jing temu kani ka program kalong ban penslor ya kilong me hakani kasnong ban pai biang syakakam than Syria namar kini kijat yarong kim penjabo ya ka Maryang. Odi fi bila pun situ yangi habi day bakani ka program ka balang mentak si hani asnong wakan ka igi jing temu jongka. Kajing temu ningkong ya ba ni pelong ya kanika Syria fashion show ka baningkong kalong ba yin pen iya ka sab jongki khna ha ka institute jonga jong kanika fashion academy Shillong bat ka wiru ka jing temu kalong ba yin pen iya shi ki pat ba ya kanika Syria baka kishna na ki jatpu teli ki ksai bat ka wiru baka jing temu jongi kalong ba ya kan om tang bangin snai kanika Syria hindringin pen mi ki products ki balong eco friendly mo kumbangi ang kiba bahan ka benta ka Maryang di kata ka di kajing temu jingi bangin ding lang ya ka fashion academy Shillong ba ka than Syria ti baha ka ni ka haka generation ka bansa wan kin in laban pen mi ta ki products kiba long eco friendly ba kiba khu haka Maryang kiba long biodegradable no Ka igi jing mut jongani ka Syria la usu betai. long kata i mat batai i kong jam mo So bagin poi si kata mo. Namar ngi iba pipi le ini modern fashion. Ndai mentah pingam jeliu si ni belong traditional. Ka ika daw bokun nang ibat. Ngam jeliu ni belong traditional. Di kawe kalong banganga so tenat bhai kin ki fibers ngasih tenat bhai polish pang ki fibers kuno ba pin exai na ki jat pujat ki sela ki diang e kom tu ti por bang ada pin exai na uni u ladau ti ngayet jingtep ngati banyak syu ba tharai ba ki exai hang ni ha Meghalaya jeng ki dan om tangki rendia ti por bang kin du iwi ba na po tourism ya thu khana yang ashphang kanika shphang nika yarang ma hangni ting phat ka Syria ti ngaso tenat hadu kata ba kum kita kijat kisai ru kidan hakan kari Meghalaya jeng ti por bang poi hanne hasnong ngaso ngu shi ka dai e bang kin du i kom jam namar ba ila e batai yang ba om tang ni ki pen mi tang wi ujat kisai ki pen mi na hanyu tuli ki jat kisai kan nakum na kisla ki dieng bat usentil ti kata kalong ka eke pasu phla shisha hadu kata bang aku aru pakipat ba khasi jengkin yo snu ba uman baram jengi ulong basta shisha hadu kata namar tang ni mi i dieng ru ula ban pimik sai ula ban than ya kata ka yarong Kumno kidon jemut bat berpenyak yawi kini kijing than. Jong ini ginong sunong hani ga sunong tuan mentak si. Kabaning kong tengah tibak nginsyam jing e syo namar bangidang syusdang te ka jing temu jong kalong bangin yo akan ka jing arab na ka sarkar e kumtu bangin yo iki training ki ba pair ba ka wiru ila ban penmi jat ki products ba ka wiru ka jing ko jong kalong bangin remove ikin ki plastic ba nin yale anok ban pendan kami kan ka Syria ba dangi yo aki machine ki ba biang le ni la ban kador ka la ban khamrit namar ba tang ban than ka Syria ka shampoo hadu shita yo tam e tidang yo aki machine ngatharai ka laban penjat thai ka met ka bor jong brio Ka jumut cubi kalong ba dekat kini ki korcing start mentang hilaban pen kam pen start ya kan kom than ya kini ki Syria ne ki rong bukyo hoai namar ba ki brio menta kini ki long kemie ki shna yuk sai ling ba ka ba kelan haka labong lan ne haka khowa ti tang ka shampoo om tam ba ka shampoo kapang ya ka kejat jongki ti dangi yo ka jinga rab ling ba kini ki kor machine kini ki machine ba kelan ksai ti kan long shisha ka jinga rab na om tong ya ka bor met jongki hendri kan long ru ya ka poru Kamut mentah ban poi sya kata mentah pinha research wa nai na ban jeli ban wat kini ksai na bukyo kan
sebab nak betai pusai Ya ka? long habai dei bakade ke jeng ngam juliu jupi babat bani akum no ban le ini kisai di machine Ki sai machine ti syaki ri dakhar syaki wei na kan kari kila pendan kam ki pun syaki machine. Te kalong ba tangka kawai kadi tangka pisahi bangi dan kam henri ki machine le ki dan be hi na du menchwa. Ti tangka tahi ngatharai kawai ke ya baro ti ngatharai kadi ka pisahi bangi dan kam te dengi la trish suki ngatharai dengi la ban hakawi kasi bangi la ban yo ikta ki machine. Bila ngam juliu ni pilak ne bagi kisai ki pot kloi ne kini Islam ne kini kisai Haka jingtip janga baka bangala ekran ki long kami hangnya ila baka ni ka than hangnya bagi than na uni thia thi ujaja u jermi u lobang jape kalong uni hadu arspa snamru ti ulang u ban Islam baneka ya kini ki biodegradable ki we products ru te kidan kini bahadian ru kini products bagi la dan hadian kini ki uni kumpanya kini kade balane la arspa snam ni kong amar bisu bersih ya tanya gini jing tanya kini Syria mau bagi orang ini rong pila bersih batai dulu cacing sai lene nang nu pio gini kerja sai ban tanya gini jing tanya ni ya kan ka Syria ngi tanya da uksai ubami hina kan ka lau ko jongi ban nang ta ngi tanya ki long ban pendan kam man suwa bagine kita teman kim dan bisa ban thet kita ki pla kim dan bisa ban kayau ka hat kam dan te ki sedang ban yapam lo yo kusai te nang ta ki sedang ban ke theu bat ki thanya kita ki pla kum kini ki pla ki kit ka seba ki le ki thep untuk kan pindan kan teman tala kan nusna bila keng itu kepala oh kan ni kepala ngala keng ha do si karena si alpel liposnem long ba ka ba ngi dang sedang dang ka rata jonga rei ki baha ka teng jong ime kha jonga te kala bun snem kane kalang ben bepi bu habadan ka kam kut kloi rei ada pi bu habar kiang bu ha hayeng kata alpel liposnem do kasa ngujuk atau barok na gini nuk senang ni wakan kidang nang ne ban tanya gini cacing tanya oh kinang senang hawa ken kidang nang ban tanya tang ba ha kajing bam yayau te kisah nge no ndai minta pan na ka jing nang ba kan ka society nyong I kom depi ni jas dang biang ban ya kre ban tanya kan ni teman tak ada kecinguan ikon di pihak atau pikmi inti ni emba kan dan kata kecing dawa hayo wahat bentuk kami kini kicak oh ni kmi inti ya kata sebut ada pihak dia kat noh tu dia film cuy dia men chua ngide si lai pheo tengka ka kut do si spa tengka nang ta lami no kine ki plastik nang ta ka suja no nei hadu mendapat kadang sedang ban ke biang Kidkhot ka than Syria Women Society wakan haga jinglam khmat ka kong jam khongwet kila pen pau ba da ka jingerap ka samla dei phimo ki khmilan ti ba kane ka kam ka basutrei ni than man yo plana ka banta yalade kan long ka kam ka ban ken tiu yaki haga yo ka kot bat kin la ru ban yo da ki kin jakor ban ker theo ksai om shu ha ki labong ni ki kho wa jongki ta ba tam ho hang ni ha per thei biang em bulan ka ba tam ho hang ni ha per thei to pi nói ra biang cái giờ đi đặt cho ki ya ken theo ya om sai bulan ka ba tam ho hang ni ha per thei la da do lei me la si to lei pa bulan ka ba tam ho hang ni ha per thei
Korek. Dan musyun una manusia manga. Wako manusia manga khut kuwe seban deng khut kuwe. Nga ke semuk ronuhu mangkit. Ngajak nak ada madi si kelau. Tu kan dia karu kompom saya ni ngalapan i hang ni. Pet kiru kompom, bat kiru kom, bayaden, bayakut, ban mi saude ubad don kam bantan ya kaslia. Pet une uksai anda pilapan beha ulong kumne. Bakso terun. Menduai usai jajak. Hey, lama, dah. Kamlah.